Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa bad ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga kwah ban pynsngew hapdeng jong phi jong kane ka por kaba kynta. Phi la kylla kaba mut ne em? Phi la shem ne em ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha? Phi la shem ne em ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha? Nga ong ïa phi, to peit ïa lade, bad to ïit ïa lade, bad to bishar ïa lade, bad to kylli ïa lade kaba mynta. Lada phi ïohi ïa lade, phim pat kylla kaba mut. Lada phi ïohi ïa lade, phim pat shem ïa kata ka lynti jingkylla kaba mut kaba shisha. Lada phi ïohi ïa lade, phim pat shem ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ha kane ka por nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi, bad nga ïawer ïa phi, to kylla kaba mut noh kloi. Wat buhteng lymne, wat buhteng lymne, wat artatien, wat kheiñ sting, wat leh sting, wat leh bym suidñiew ïa la ka jong ka jingim. Wat leh bym suidñiew ïa la ka jong ka jingim. Wat kheiñ sting, wat leh sting, wat leh bym patiaw ïa la ka jong ka jingim. Kylla kaba mut noh kloi. Wad ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Wad ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Nga ong ïa phi, wat buhteng shuh. Ka por kam ju ap ïano ïano. Ka por kam ju ap ïano ïano. Balei nga ong ïa phi to kylla ba mut noh? Khnang ba phin ym babe. Khnang ba phin ym babe. Khnang ba phin ym babe. Te kylla noh kloi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, lada phi ïohi ïa lade, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, uwei pa uwei ba ïohsngew, ba shahshkor, kiba sngap ha kane ka por kaba kynta, lada phi ïohi ïa lade ba phi, ka jingim jong phi, phi la kylla kaba mut, phi la tip ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha, phi la shem ïa kata ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha, phi la tip ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha, phi la shem ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha, nga ong ïa phi, haba phi la kylla kaba mut, haba phi la shem ïa ka lynti jong ka jingkylla ba mut kaba shisha, haba phi la shem ïa kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ka ktien jong U Blei ka kren ïa nga ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ka ktien ka jong U Blei ka kren nyngkong ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi, ka jingim jong ngi jong kane ka por kaba kynta, kiba ïohsngew, kiba shahshkor. Ngi hap sei ïa u song. Lada don ka ktien jong U Blei hajan jong phi, lada don ka Baibl hajan jong phi, shim ïa ka ktien ka jong U Blei, shim ïa ka Baibl, ïa pule lang bad nga ha kane ka por kaba kynta, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa uwei pa uwei ba pule ka ktien jong U Blei. Namar haba phi pule ka ktien jong U Blei, phi shem ïa ka jingkyrkhu ka ktien jong U Blei, phi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka ktien ka jong U Blei, phi ïoh pdiang ka jingkyrkhu ka ktien ka jong U Blei. Uno uno ba pule, uno uno ba puson, uno uno uba pynleit jingmut ïa ka ktien jong U Trai, uba sngap ïa ka ktien jong U Blei, u ïoh pdiang ka jingkyrkhu, u ïoh mad ka jingkyrkhu ba shibun kaban tei ïa ka jingim ka jong i, ban pynjanai ïa ka jingim jong i. U shem ïa ka jingshisha. U ïalam, kane ka ktien jong U Blei ka ïalam ïa nga ïa phi ha kaba ïadei bad U Trai bad U Blei. Ha kane ka por kaba kynta, ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pule hapdeng jong phi. Sngap na ka Gospel jong u Mathaios, 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 8. Kine ki ktien kiba ong kumne: Naba kumta, to sei ïa u soh uba dei biang ïa ka jingkylla kaba mut. Naba kumta, naba kumta, to sei ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Sei ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Peit nga ong ïa phi, ka jingkylla kaba mut, mynba phi long, mynshuwa ba phi long ka jingim bymhok, phi la ïehnoh ka jingim kaba bymhok, phi la mareh sha ka hok, phi la im ha ka hok. Na ka jingim kaba jot phi la kylla kaba mut, phi la poi sha ka jingim kaba bha, ka jingim kaba janai. Na ka jingim ba phi leh pop, phi la kylla kaba mut, phi la poi sha ka jingbha. Nga ong ïa phi, hap sei ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. Nga ong ïa phi, u soh kaba ngin sei, haba phi la kylla ba mut, phi la poi sha ka hok, phi dei ban sei ïa u soh jong ka hok. Dei ban sei ïa u soh jong ka jingïeit. Dei ban sei ïa u soh u babha. Dei ban sei ïa u soh jong ka jingkhuid. Mynshuwa phi long ki bymkhuid, mynta phi la tip ïa kaba khuid, phi la im khuid, phi la ïaid khuid. Ngi dei ban sei ïa u soh jong ka jingkhuid. Peit nga ong ïa phi, u soh babha, u ding babha, u sei ki soh babha. U ding bymman, u sei ki soh bymman. U ding babha um ju sei ki soh bymman, u sei ki soh babha. U ding bymman um ju sei ïa ki soh babha, u sei ki soh bymman. Mynshuwa, mynba phi long ka jingim kum pat kylla kaba mut, phi dang ïaid ïa kata ka jingim kaba ryngkang ïa U Blei, kaba pynsngewsih ïa U Blei, kaba jngai na U Blei, ka jingim kaba jot, ka jingim kaba sakma, ka jingim kaba leh pop, ka jingim ba ïaid sngewbha ha pyrthei. Phim ju sei u soh babha. Bad um don ruh u soh babha. Ka jingim jinglong jong phi ruh dang im ka jingim kaba sniew, ka jingim bymman. Mynta phi la kylla kaba mut. Mynta phi la ïehnoh lut ïa ka pop, ïehnoh lut ïa ka jingim kaba jot, phi la ïehnoh lut ïa kata ka jingim kaba jngai na U Blei, phi la ïehnoh lut ïa kata ka jingim kaba leh pop, phi la ïehnoh lut ki kam sngewbha ha pyrthei, phi la kyndiah lut baroh na kita ki jingïeit ka pyrthei baroh. Mynta phi la jied ïa ka jingim kaba bha. Phi la ïaid ka lynti kaba bha, phi la im ka jingim kaba bha. Phi la ïaid ïa ka lynti ka hok, phi la ri khuid ïa lade, phi la sumar khuid ïa lade. Nga ong ïa phi, u ding babha u sei beit ïa ki soh babha. Haba phi la kylla ba mut, haba ngi la kylla ba mut, ngi ban don u soh u babha. U soh babha u long u soh jong ka jingïeit, u soh jong ka jingsngewsynei, ka jingsngewsynei, ka jingïeit, ka jingleh bha, ka jingleh sbun, ka jingim kaba khuid. Nga ong ïa phi, U Trai Jisu, U Blei jong ngi, u la jan wan. Bad kata ka jingrong noh jong u ruh kan ym slem shuh. Ka turoi kaba hynriew ruh kan ym slem shuh. Te nga ong ïa phi, haba U Jisu un wan, ynda U Jisu un wan, ynda U Trai un wan, un wan rong noh ïa la ki jong. Un rong noh ïa la ki jong. Mynta, haba ngi la kylla kaba mut, ngi don soh ne em? Ngi don ne em kita ki umphniang kiba kynja mynsiem? Ngi long ne em kiba la dap da U Mynsiem Bakhuid? Ngi long ne em kita ki briew ba dap da ka jingïeit? U Jisu haba u wan, u wan ban wad ïa u soh. Um shym peit ïa ki sla kiba jyrngam. Um shym peit ïa ka tnat kaba don burom. Nga ong ïa phi, U Trai haba u wan, ong, un rong ïa kino phi tip? Un rong bad thik u donkam ïa uta uba don soh. Ïa kita kiba don soh. Phi ïohi ki briew ba shong ha ka shuki ba don burom. U Trai um peit ïa ka tnat ba don burom. Phi ïohi ki briew, ki sla ki jyrngam. U Trai ynda wan um shym wad ïa ki sla kiba jyrngam. Ïoh lehse Kin ïohi une uba poh tam, une uba rit tam. Haba U Trai u shem u soh, khlem poi pyrkhat ïa uta un sah rong noh. Namar U Blei haba u wan, u wan ban wad ïa u soh. Kaei ba jia ha u dieng lymbur? Pule kata phin lap na Gospel jong u Mathaios 21 ka lynnong, dkhot kaba 19. Haba U Jisu u ïaid ha lynti, u donkam soh. U ïohi ba u dieng lymbur, ki tnat jong u ki ïar kiba itynnad, kiba i don burom bha. Hynrei U Blei um shym peit sha kata ka tnat kaba don burom ka jong i. U Blei u ïohi ba kita ki sla ka jong u bad kita ki sla jong i ki long kiba jyrngam, kiba itynnad bha. U Blei um shym peit sha kita ki sla kiba jyrngam. U Blei u peit beit thik u don soh ne em u dieng lymbur. U don soh ne em. U Blei u wad ïa u soh. U ïohi ba um don soh. Um shem ki soh na u dieng lymbur. U donkam ïa u soh. U thrang, u sliang, u kwah ïa ki soh ban ïoh kheit na u dieng lymbur. Hynrei um don soh. U jyrngam tang ki sla. Don tang ki tnat kiba don burom. Kaba kut U Blei u ong u soh un ym long shuwa. U ïap syndon. U ïap stait syndon. Kaba ma ka dei kane kawei. Kaba ma ka dei kane kawei. Ki shong ha ka shuki kaba don burom. Ki shong ha ka shuki kaba don burom. Ynda wan U Trai, lada jia ba um shem ïa ki soh, ym don u soh jong ka jingkylla bamut. Kane kawei nga ong ïa phi. Bun mo ki riewniam, khamtam lei lei ki riewniam kiba ïeit niam, kiba shong ha ka shuki ba don burom, kiba don ha ka shuki ba don burom. Lada ki ym don u soh jong ka jingkylla kaba mut, lada kim sei u soh jong ka jingkylla ba mut, ynda wan U Trai, ynda wan U Blei, sep ei kata ka jingdon burom na khmat jong U Blei ka long zero, shah kyntait, shah beh. Dei te kata U Jisu haba u wan, u wan ban wad ïa u soh. U soh jong ka jingkylla kaba mut. U soh jong ka jingpynim mynta. Peit ïa lade. La pynim ne em? La pynkha arsien ne em? Lada phi long kiba la pynim, lada phi sngewthuh ïa lade U Trai la pynim ïa phi, lada phi sngewthuh ba U Trai u la pynim ïa phi, phi la kha na ka um na u mynsiem. Phi long kita kiba la kha na U Blei. Hap sei u soh, ngi hap don u soh. Haleluya. Kiba kha na U Blei kim ju leh shuh ïa ka pop. Ki im bad U Trai, ki ïaid bad U Trai, ki sheptieng ïa U Blei, ki ïeit ïa U Trai, ki shakri ïa U Trai, ki shakri ïa U Blei ruh ha kata ka jingshisha. Ki ïaid bad U Blei ruh, ki ïaid ha kata ka lynti ka jingshisha. Ka constitution ka jong U Blei ka dei ka ktien jong U Trai. Ym dei ka constitution niam, kiba ïaid ha constitution niam U Blei um sngewbha. Ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Pynlong ïa lade kiba ngeit ïa U Blei ban long ki full gospel. Ïaid katkum ka ktien jong U Trai. Ïaksaid. Ïaksaid ban ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Ban kohnguh katkum ka ktien jong U Blei. Ban leh katkum ka ktien jong U Trai. Kata ka dei ka jingshisha ban shakri ïa U Trai. Nga ong ïa phi, haba ngi la kylla bamut, ngi dei ban sei u soh, u soh jong ka jingkylla kaba mut. Ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, haba phi la shem ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha, phi la shem ïa ka lynti jong ka jingkylla ba mut kaba shisha, haba phi la kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Jisu, phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi la pdiang ïa U Trai, haba phi im bad U Blei, haba phi ïaid bad U Blei, haba phi la shakri ïa U Trai, phi la im ka jingim kaba bha, phi la ïaid kata ka jingim kaba bha, phi la im kata ka jingim na ka jingkhuid, phi la ri khuid ïa lade, phi sumar khuid ïa lade, phi ïaid ïa ka hok, Phi leh ïa ka hok, phi kren ïa ka jingshisha, phi ïaid ïa ka jingshisha, phi leh ïa ka jingshisha, phi la aiti lade sha U Trai, phi la shaniah lut ha U Blei, phi la bret lut ïa lade sha U Blei. Peit nga ong ïa phi, ki jingeh kin wan ha ka jingim jong phi. Bad ki jingtynjuh kin wan ha ka jingim ka jong phi. Ki jingïaleh ha ka jingim jong phi kin wan. Mynta nga ong ïa phi, phi sdang ban kylla kaba mut, wan ïa jingeh iba rit. Tang ba phim dei ban sheptieng. Wat sheptieng ki jingeh. Haba wan ki jingeh, wat khuslai. Lada phi khuslai ong, phin ym jop ïa ki jingeh. Haba wan ki jingeh, dei ban ïeng dap shynrang, dei ban ïeng ban sei ki bor ki kor, ban ïaleh ïa ki jingeh. Ynda phi la jop ita iba rit, kata ruh phim pat lait, wan biang na ba kham heh. Ynda wan te ba ar, wan biang iba lai. Ynda wan biang iba lai, wan biang iba saw. Ka dei ka jingim ka jong nga ka jong phi. Haba ngi ïaid ha kata ka lynti kaba khim ka jong U Trai, haba ngi ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, haba ngi ïaid ha ka mon jong U Blei, haba ngi im ha ka mon ka jong U Trai, haba ngi kohnguh ïa U Blei, haba ngi don ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, phi tip ne em? Kane ka jingim kaba kynja mynsiem, kane ka jingim kaba kynja mynsiem, ka long kumba phi leit skul, phi hap sdang na iba rit bad ter ter ter, katba U Trai um pat wan, katba um pat wan ka U Trai, katba ka jinglong noh um pat wan, katba um pat riew ka turoi, ki jingeh dei pynkynduh beit. Ki jingïaleh kin don beit ka jingim jong phi. Ki jingtynjuh phin mad beit ka jingim ka jong phi. Ki jingtynjuh ba meh ding phin kynduh beit. Tang ba kane kawei nga ong ïa phi, haba wan ki jingeh, wat ong ïa U Blei, pyllait ïa nga na ka jingeh. Phi ong na U Blei, A Blei, pyllait nga na ka jingeh. U Blei um sngewbha ïa kata. U Blei um shym sngewbha ïa kata. Duwai ha U Trai, ong, A Trai, ai bor ïa nga. A Trai, pynkup bor ïa nga. Mynta ngan ïeng ïaleh ïa ka jingeh. Haba wan ka jingpang ka jingshitom ruh, wat khñium. Ïeng duwai. U Trai pynkhiah ïa nga, nga ïeng ïaleh. Haba wan ka jingtynjuh, wat khñium. Ïeng ïaleh ïa ka jingeh. Pan ka jingstad na U Blei. Pan ka jingshemphang na U Trai. Pan ka bor na U Blei. Pan ka jingkyrshan na U Blei. Pan ka jingpynshait bor na U Blei. Pan ka bor na U Blei ïa kaba ngin ïeng ban ïaleh ïa ka jingeh, kaba ngin jop lut ïa ki baroh. Da kata ka sangkti ba don bor ka jong U Blei u ïarap ïa ka jingim jingeh jong phi. Ngin jop lut ïa ka jingeh baroh. Ngin ym khuslai, ngin ym sngew khuslai, ngin ym sngew jynjar, ngin ym sngew diaw, ngin ym sngew marwei, namar U Trai un ym ïehnoh ïa nga, namar U Trai un ym ïehnoh ïa phi. U Trai u long lem bad nga bad phi. Haleluya. Ong lang bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi. U Trai ong kumno? Wat sheptieng me, wat khaw-eit me. Ïaid shaphrang. Lada peit ïa ka thma ngi sheptieng ban tur. U Trai ong wat sheptieng. Ki jingsheptieng kim ju wan na U Trai. Ki jingsheptieng kim ju wan na U Blei. U Blei ong to long shlur. Wat ai jaka ki jingsheptieng, wat ai jaka ki jingkhuslai, wat ai jaka ki jingsngewsih, wat ai jaka ïa ki jynjar, wat ai jaka ki jingsngewdiaw. Pdiang ka jingkmen ka jong U Blei, pdiang ka jingsuk ka jong U Blei, pdiang ïa kata ka jingdap ka jong U Blei, pdiang kata ka jingshlur. Ong Trai jong nga u long bakhraw, ngan ïaid shaphrang da kata ka mynsiem ba shlur, da kata ka jingsngew shlur ngan ïaid shaphrang. Namar Trai jong nga u long bakhraw ba don bor, uba long lem bad nga, uba don nadien jong nga, uba ïaid ha shuwa jong nga, uba ïalam lynti ïa nga, u bym ju ïehnoh ïa nga, pynkup bor, pynshait bor ïa nga. Haleluya. Buh kawei ka jingkyrmen, wat ju artatien. Kyrmen U Trai un ym ïehnoh ïa nga ïa phi. Da lei lei, dei ban ngeit kane kawei. Wat artatien ïa kane. Da lei lei, U Blei un ym ïehnoh ïa phi. U Blei um ïeh rangli ïa nga ïa phi. U Blei u don ryngkat ha ki por baroh ka jingim jong nga jong phi. Ka khmat ka jong U Blei ka tynshaiñ ïa ka jingim jong phi. Katba phi ring lyer, tan lyer, ring mynsiem, tan mynsiem ka jingim jong phi, ka long kumta ka jingdon ryngkat jong U Blei ka don beit Kumba phi ring mynsiem khlem sangeh, phi tan mynsiem khlem sangeh, ka jingdon ryngkat jong U Blei ka long kumta ka jingim jong phi. U Blei u long ryngkat bad phi. Ki khmat jong u ruh ki tyngshaiñ beit ïa phi. Un ym ïehnoh ïa la ki jong. Da lei lei um ju ïehnoh ïa la ki jong. Haleluya. Dei ban ngeit ïa kane. Wat artatien. U Trai long ryngkat lem bad phi. Kane ka khubor, kane ka por kaba kynta kaba nga wanrah ban pynsngew hapdeng jong phi, kane ka por kaba kynta. Lada phi i, lada phim pat kylla bamut, te nga ong ïa phi kylla bamut noh kloi. Wat buhteng, wat kheiñ sting, wat leh bymsuidñiew, ïoh phin babe. Namar U Trai un wan noh, lada ka jingim jong phi khlem pat kylla bamut, phin babe. Lada nga ong ïa phi mynta, lada phi buhteng ka jingkylla bamut, lada jia wan ka jingpang ka jingshitom, phin ïap noh. Khlem pat kylla bamut, phin babe na poi shatai. Te kylla bamut noh kloi. Kylla bamut noh kloi kloi. Lada phi i, lada phi la kylla ka bamut, ngi donkam ban sei u soh uba dei biang ka jingkylla ka bamut. Ong ka ktien jong U Blei, naba kumta, to sei ïa u soh uba dei biang ïa ka jingkylla ka bamut. Ai u soh jong ka jingkylla bamut un long u soh uba thiang uba bang, u soh uba bha, u soh jong ka jingïeit. Haleluya. U soh jong ka jingkylla bamut. U soh jong ka jingkylla bamut u long uba shai bha, kum u bulait uba heh, uba shai bha. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi, kane ka khubor ba ngi sngew, kane ka por kaba kynta. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi. Ha ka jaka kaba phi don, nga ong ïa phi, phi ruh pyndem jingduwai. To ngi duwai na bynta jong phi. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai mynta ïa ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit. Uwei pa uwei baroh ba ïohsngew ba shah shkor kane ka kynta. Ïarap ïa ki nang ban ïohi ïa lade, ki nang ban ithuh ïa lade, ki nang ban tip ïa lade. A Trai, lada kim pat kylla bamut, ktah ïa ki, kren ïa ki, pynsngewthuh ïa ki ba kin kylla bamut. Trai, ïarap A Blei kiba la kylla bamut ruh. Lada ki i lade ba ki la shem ïa ka jingkylla bamut, ki la ïohi ka jingkylla bamut, ki la long ki briew ba la kylla ka bamut, ïarap ïa ki ko Trai, ki nang ban sei ïa uto u soh jong ka jingkylla ka bamut. Trai, ïarap ïa ki, Trai, isynei lem ïa ki. Trai, sngewsynei ïa ki. Leh isynei lem ïa ki, Blei jong nga. Nga ngeit ko Trai, men ym ïehnoh ïa la ki jong ki khun. Men ym ïeh rangli ïa la ki jong ki khun, me long ryngkat lem. Me ïalam ki por kiba dang sah. Na me ko Trai Jisu nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Trai u wanrah ïa ki khubor ban wan sha phi, ban pynsngew hapdeng jong phi ïa ki khubor ka jong U Trai. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.